wo. Hada kim la ban rai tang ban khot ya ka meeting PTVC. Kalau apa usai bagi don AA shalenda. Kane you di ban khot ya kata ka PTVC meeting. Kabamut bagi tiang kiri. Namar kila ban hen pa ya ka an, bagi la le bun ki kambe an. Bat ngingin yai ne abet. Ladang hab ban ya khi, taki paus ngi pauta yauru ngimban si. Namam dan la chata kumwe. Hakani ka reason sharp pa. Sakai ka bangila ban le. Habangila ya don bentalang ha ka PTVC kia la jangi. Habangila tho ada ki siti kim pule kita. Habangila krau shai ki jing ko ki basuk baban penbet kim kwa ban penbet. Ti sakai pat kan bangin le. Long finya abet hang ne bro isi. Adu dapat dekat. Dia nadu kat no ji pi wan hang ne la khot dem pat khot la. Yo ya kran le. Osteng kila ya point. Tang kya ro gimnang su ngali a kam sir. Di la Berngem man kasni dia. La don em ki bakhot ya kran la ne bawan mi. Maka tak ngau ngai pi ka deka sarkar ka bam inang menteri kam ka bam yeng halor ka nong rem an. Par ka bating ya kasur jong pai ba. Ya kasur jong pai ba ka ba shai pha na ru bas dang hadu mentah. Badawa ba ya ka hok badawa ba ya ka an. Pat lada kim khot. Lada kim khot. Kata ru kala ade ka sakhi ba. Pakim kuat bantri kam lang berupat ba lang bakan. Riu pautam. Ha? Ibang patyo. Riu pautam. Te hajing sha ki barok khat ki di kidan kan no. Barok khat kidan kan no. Nong ki badai ban yo. Total borok. Kalong community ya ka khandai la them the claims and objections had happened. So at least 399 was a list. Dan kidon ki claims and objections ki bami hang to. Te kidon ki bangila kedauru badai ban cha weng. Nama ki badon dukan ni kumno ki nei occupy hang te. Ndai ki tur ki tham weng ki khot biang nang ne ki ICUV te so tho te kala kan ram. Te mentang ni dawai ka taru ki ban ai the complete list ya no bakila issue lang bat ka stall number. Ki ban ai yang ni ki member TVC ru ya ki sengru. Dadi bagi kwa menteri shai tri shmur ni kamere. Nleyu. Kuma ki bri ki badan dukan hapi bibi tu. Kuma ki ai lang ya kene COV Dang don hot ken. Kadai kata ring kadau. No mo de try kidan. Don hi try san riu mot ki don hi. Ki bangi tip dai subu ki don shu ngam tip. Dai ki bangi tip bat dai na kata kadau bangi boycott katu ka bakhandai bat ka ba atulai tarik Jun ka PTVC. Nama ha kasan tarik Jun ni kadau te shaking ina sei baki keteng jo ki brio ru. Nyong pet haba hapor ba shong ban ICUV ki don lang ki member jongi. Ki don lang balai ban itu te baki dai hok me man yo. Te haba la kedawi kita la abu syarut balai baki phone biang kisami kita ki CUV ka ong nga. Kai ka perle ki kumta. Padahal lay ru ngempwa e kan ka kam jo kinong de madan. Bakan long kata ka ka them ya dia ya tiet license. Ngingit baki ki jaka ki ba ai dukan ki ka sarkar ngitip baki ai pateng subcontract and subcontract. Everyone knows it's an open secret that the shops even in Mudaru kira ajudan ki bakado ya kata badon ki jine hakabaya pamdai hok ban yo sia die di hang niru nabas dang iku abakan ya pet kam knang bakam num don kan no ba yo baklau pamdai ban yo ba du ubadai ban yo bat kham tam banya tiet ya di license ne ya di jaka pistol nama kasuk bahan yon ni kinong di madan nama disgo baki dai ki bre ki bedok ki bam don kasur ndrengel apen pau bangi don kasur nadu war hajar khan riu kasur jo kinong di madan kasawajam bangin dawa be ya ka ai bat nilai yai ne kumta ndrai mentang akwa ban kenturu yaki we kinong song snong jong kasor Meghalaya khamta me kasor shalong ya perkhat puson kum kanu kata kasor pikwa bandon ha kasor kaba iben yakitu ki bathe sep ban kamaya ka hok pikwa ban im ha kata kasor batangu hespa ule akat bamon usna ki building pakidulan ukuni ana ko kawa jongi punjakhle ay kamariang nomar shen kan salong kumta ladang isya batang kaan jong hespa
ai mau thohi bakan longkam hakani kasor baro ki hok jongi kum ki nong song snong jokani kasor kin sado wan mentaru hapo kata ka smart city kiai kita ki project baki plan hato manga mapi itip ia don bentalang bandrai bangi don kam ka surok neng don kam ka rubwe manu bani song ka rubwe manu bakwa bakatai ka work league kin pen red no bakin pen he ka to ka surok kidam ki plan kom kita ya ka to ka kenro kin pen red no bakin pen he ka ka surok balik idon kam pen he ka surok hatang idon kam bakin he kom kini ki cakap bakin yo som ka yo som pengan ki rangba ki temen ki kro ki khlung khna jongi nengi kwa bakin chu sna ki surok sna ki yeng ki bam don jingmut yang ai pi kata ka smart city ru kadai ka wei ka benta ka jing bam sap kata ka smart city ka bam kai sho bachi sin ru kim pa ju kli yang ai pi kita ki pai ba kai ka jingmut don jong pi na benta ka ni ka sor naong smart city ningkong kam dei mo pandai kata ka sor ne ka city ka bakershan ya ki brio ka bakershan ya ka jingim jong i wei pi wei om tangi ki katu ka ni shikam lada pi kwa shi chai ka ni ka sor ban long kata ka smart city ningkong ka dei ban dan ka jing ya tiplem ka jing ya kershan lang i wei pi wei kenang bai wei pi wei long yeng in yo ka jingim ba ka jingim ba pura am dei ka jingim salet om dei bakin shu ngop hakaram tang nakada ki kwa ban pen song school ki khon kadai bandai ka smart city ka ba ni tip bau khau un wan hayeng jongi om bu la ja rangai shani stai kadai ban yo COV ru om tang na khandai lan ndai na ki wei ki jaka ban wan sim COV ka ba mu di yu kata chagi wei ki than le ki pat kran happy TVC ngimpat ya batai ke ngimpat pet kita ka claims and objections ndai menta ki berngem ki ong bakin weng ki ong bakin kerja ngim lawan pediang ya kata nama kam dei kat kum ka an wat ha khandai lat ru ngila ong ini tre rengkat kala dei ban long ba da ka jingya risa ka jingya kemen ya le chato kadai ne em ndai ka rum tre jong ki pade ka bashpun bor ka bashu khnyat ka bashu ai ka bamon ka bashu pun khalai no seb ya kituki stall klam da perkhat kinu ki ba di ayu kin shang chano kala pen long ya katai ka yau hang tai ka ta ka yau luri lura but nado ba ja kituki kenram ngako ay pi ban yo i kini ki kot namar ba mangi nadu basdang hawar hajar khan riu hadu mentang yeng halor ka nong rem joka ai nim ju kran haler ki kran kat kum ka kandon ai bar habang ya kran ba ka sorkaru ki don da ki jing tho badai na kata kada bangi snong bangi shat kala namar ha ka PTVC ru ki minutes song ki PTVC la batai sai pakum nong in panya ya kene ka kam ndrei hadin bakim snap hapor baki don ki tu ki ba yo be an ka COV ngi pen tep ki ba khampat yo ngi pen tep ndrei ki snap la ka snap ni la sngo tho bakini ki breu shu kwa ban pen dep ka kam da le ru ma ya dep to bat tang ha ka shita yo nadu ba mi ki kendrom kan ne phautli ki sithi ngila ada pen poi kan ni ki sithi show special officer to ka court ngila pen poi kan ni ki sithi ha kan ni ko office chong municipal ngila pen poi ki ni ki sithi wat chaka DC ru but hakini ki sithi bin yo i ge de ki ba ben ba balai bangi bo e ka sakhi ka subut halor ki ai ki bangi khlai ni khlam kran haler ni sei ki number ni sei ki teng breu ni sei ki kendon an namar habangi kwa ban pen bej ru kamut ba hakarukom dei kam thurmur ne ka jing pej siliang khmat ya no ru kadai ban long salon sar baki dei ki badai hok ban yo ki dei hok ban yo bat nang ni sakhmat ka jing dawa jongi menta ka singi kalong bakani ka PTVC ki khap khot mar nama kadai ka PTVC banginya song banginya penbet ki kenram sakawairu ya kitu ki bala sha pen du jakpo mentala arta yautam ki badai hak ban yo ban kamai ki dei ban yo song no hakani kata yo hi mar kata ka PTVC ka hap song dalai ru menta ka singi ne la shai ningkong ban penbet kita ki COV
bat ban kren ki wei kendrum keram ki balami lam kum ta ngathara ngim don la sudah kum wei ndrei ban siomi madan kum ne barkalong kai ka bas ngosi namar habaya mi madan laya du biang kajing kamai kadai ne handrei lada ngim ya pan pau pade da kum ne sakum no pat habada ka ktin rula kren ki kor rula thola shong ka meeting handrei ki shet chukor bat ngi kinong di madan ngin hikai wat ya ka sor shlong ru lada pisha hakani ka kenti ya ka sarkar ban pen khen an ban pen trei thormor ya ka an shen kin pen trei thormor ya ki wei ki an ru ki ba dei ban pe ya ka bha ka miat jong ki nong chong snong jong ka ne ka sor ka ni ban dei ka sor ka ba ha ngi pang nim dei ban don ka jing septing bang in the lecture hospital ngin yo da ka bil ka he nim dei ban septing ban let check up nomor bating yo apoi ka bil kata ka smart city ka ba iwei nong chong snong iyo pura ya ki hok baro ban im suk ban kamai suk ban yo ka puli puthi ban yo ka koi ka khya kata ka smart city ka bangi kwa ka dei ni kam dei kam ba ki susna ki bamler sudah ki bamler chubo ek tigi screen ki ba shu me ayu hang tu baro sisni ka bam don jingmon ndon ba pet ndon ba puli kam ai jing tip sapi ki breu kinang yak tangan kam don ge na ko thabut menta hang ta ha khandai lat ru hidai tak inong de madan hi ki bala ban pen internet dia kata jaka kata ka jing ba breu kata ka beautification kadai haba ki don ki breu kanu ka sor ka ba phi kan tat nyo ya ki breu phi weng sharut phi kwa ban buri kham tam ya ki dop ki sok kadai ka sor ka ba sneu breu tam kadai ka ba sneu breu tam kam nom jonshu kata ka donut na kata ka soul of Shillong is lost when the citizens of Shillong are no longer visible, the real citizens of Shillong, and this city belongs to everyone. Kani ka Shillong jong nga jong phi jong baro om tang jong ki hespa om tang ki tu ki badan hakabor paya kani ngin hikai ki weiru namal menta ki bun ki bape ki ong bakani ka jinya khi jong ki nong di madan ndrai em kani ka jinya khi jong ki baro ba song hakani ka sor ki ba ye je kani ka sor ki ba kwa man penwan dori kani ka sor bakan long kata ka ba ai jing em ye baro but he can tu ki wei ki nong song snong hang ne ki students ki middle class bakin join lang ya kan ka jingya khi kam dei ka issue kane kam dei tang ka issue kadai shipang ki pai ba kadai shipang ki brio ba ngim dei ban klat ya kata na sai di kon jami riu phau tam ki badai hok pan yo COV ki ba shong khandai la ki ba pat yo ndri hadu menta ki pat pen be ya kata ka ike mudur mo phi ka ba suk bhaya ki pan snap menti pan pendu ja ki katu kan ni ki long yeng la ata yang tam menta pan kadai kita ki daw ki ba pen mi yang isha madan menta kasi ni na dawa si dawa pa ka PTVC kadai ban shong no marmat pat menta ka sngiru ka jing dawa ha khmat e kadai kata balai ka hap shong ka PTVC marmat ning kong ban pe ki tu ki baladu ya ki tu ki COV ha khandai la ki badai hok ban yo kam e ka tu ka kam hapo asisni arsni lai sngi la ban pendek ngim kwa ba kin chupun ki breu individual na municipal office na marbakat kum ka an kam dei ka benta jongki badale akum ta ka ap jingma kala ban long ba ki phone ya no ru wan shim COV ki shim da ka pisa tingka bar ka plela ya ka corruption ka ba harukom sa ka ba ar ni kwa ban pen sngowi ka sarkar banando ba dep ka to ka survey kabaning kong e ka survey ka ba mi khat saus pa tam ki kerteng hang tur ki dang don ki jing bakla kam dei hi khat saus pa ngila pen kdau ye kata da ka ba pen ki kot kisla shaka municipal shaka TVC sha DC sha special officer ru adin ba mi ki ba dep ka survey kam pat don ka claims and objections ka ba mut ba shaki wei ki benta jo ka social long empat dep kam ndeng yo i ka ka jing berngem ki kwa ban le khnang ban pen chong si di kinong di madan
bangin kendang no ya pi bangin weng no bangin tep seta bangin kum no kin le kum ta haba mangi happy TVC ngi tep sha bangin pat strong ngi pat ya kran chi we ki benta ta pasal selong tu kampat dap ke kamram ban dap ketaka claims and objections but day nak ini kita bangi wan mi ta kasi kajing dawa ka long ban strong ke TVC marmar ban penpet ki kendrum kendram han teh khandai lat bat kabalai bangin dah hapan ya kran sa ki we ki benta ta kasor kan hap dei ke PTVC lem kom ta bakin sange kajing berngem kajing kran krebet kajing kran biet halor kata kajing kendang di kiwe nong di madan nama ka supen kende ka supen song siri ki ba pi haban so tho ba pun ki nong di madan ki dei ki ba haban plan man kasni ban let het mar ban let het chor ne em haba pi le bene ki ni ki am kalong ba pen song sir ba pen kul mar jing mot jing perkhat bat kimla asu tang bakin kamai sup tingim pedang ya kum kani ka rukom le thongbo jongka sarkar menta ka PTVC ku mga ongai pi last bakasong de akulai tariku Jun mental apoi August mudur mapi jing shisha hakapor badang le ka relocation it should have been a smooth transition mangiru we wanted a smooth transition baliban pendu sini ya ki nong di madan jadi bagi menjur lut bagi pun lut di kerkom snag di stall belap yang ki everything lap yang lut dan ki badu balikan mi ke kajing persya kalau ada benda ka kajing ya risa nama kajing cok ka diga jong ite cok ka seng jong ite nama ngi lawan lam ya ka an mangi ba negotiate di kerpa jakar to kam dei ka sarkar baka ai da mensim spoon jadi baka sarkar kalau asu be sanu kam da perkat don yo nam don yo ningkong ti kimut ban knyot stu sapo kadai nak jing trace tom jongka Meglayan Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association pakadon menta ka to kajing relocation and all that mereka di ni haki minute hakajing ya rai la don ru kata pakadai bandon ka respacing bang yo nama ki don ti ki jing die kumenta ki kong ki bara tang di ki syang badi so te ki so ki di ki bri ki bayat ti for shit ki wit you gitu badi kuai badi secret you know an gina ya kran jipang kata mentare le ki lak tien biang wat ya ka depan lagi ki minutes jong meeting ya ka muda frontage ro jing sisa ka di bende vending zone ngila ya rai kata ha ka PTVC de manu bapen kelan hatongin pediang mola da chi marway don bapen kelai kini ki bangin aya merging mode ngila ya tai ngila ya rai bat ladang isya bah hakani ka kam tu nong ni badan hakani ka an kin pen kum ni sen kan wan ka poru te bagi we ki an ki badai ban penyat pe ki kam hakasor ya kita rukin le don bo kat kini di nong di madan lawan ni ke di lain ada studi mar bakila yang namar ba don ka namar baro kino sindi madan kim namar ki don kam hi bandi yaki ko dong mane ki jai ne ki e ro namar ibun ki don hala ka ji hala ki problem namar kata iwan bandi ki kwa bersong madan namar ba ki don ki pan ki hab bendiang ya ka paham tadi di pan na kastam sa basko ya don san rungo iko di don ala kini nama kata di Iwan bersong di madan dan tepat kasarkar penyu ilam perhadlam kini di buan akan kita makin perhadlam jadi isnailam makin ailam jaga di lakin long jaga kin ailam hajika bakbiang dai ban tasyo marba subuh menta Iwan ban kama jakpo Ramadan dam daki perkat lam daki isnailam makin wandi madan kabut kinlai sai kain baru kidingi dan kam ban belam menstep ibam damit dia daki yo bencong madan pe kinlai sai kain perkat kata yang ngakarpat ka sekar bakan perkat lam kan isnailam ma makin yo alam yakta ka pelik school ki kon ban kamtab don ki balahe ki kelas ki kon ro timla melewat pela ro jinjar pa te mentab ki kwa ban seng ya ka kam jong da ka barit ba he ro long amde
dai ban yo chilang ni dai ban ailot itu giba sibo ki bomdon jaka ai lam ka bodon jaka